khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kot ïa kaba la ai kyrteng ka kot hikai tem ksing bad duitara, ka kot shaphang ki ar tem jong ki tyngshop bad ka duitara ïa kaba la thoh da u Bah Meban Lamphang Lyngdoh, la pyllait paidbah da u Bah Paul Lyngdoh, u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Arts and Culture jong ka sorkar jylla, mynta ka sngi Saitjaiñ ka 5 tarik u Risaw 2024. Ha kane ka sngi pyllait paidbah ïa kane ka kot, la ïadon ryngkat ka Kong Silbi Passah, ka nongïoh ïa ka khusnam Padma Shri Award, nangta u nongthoh u Bah Meban Lamphang Lyngdoh, u Bah Paul Lyngdoh, u Bah F R Kharkongor, bad kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u kongsan u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba ka put ka tem ka don ha man la ki bynta jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. U la ong ba ka jylla Meghalaya ka long ka jylla kaba kyrkhu da ka imlang ka sahlang kaba la roi ha kine ki snem, bad ba la ithuh ruh ïa ki nongrwai napoh ka jylla. Haba kren ai mynsiem ha kane ka sngi ïa u nongthoh u la ong ba ym don ka jingkut kaba pura ïa ki nongdro dur kiba thaw jingthaw. Na ka liang u Bah Paul u la pynpaw ruh ka jingkyrmen ba ka jingrwai kaba naduh ka Ri Khasi Jaiñtia kan pawnam sha kylleng ki bynta jong ka pyrthei. Haba ai jingkren ha kane ka sngi pat na ka liang jong u nongthoh u Bah Meban Lamphang Lyngdoh u la ong ba ka jingpynkhreh ban pyllait ïa kane ka kot ka la sahteng mynta la slem bha. U la pyntip ruh ba ïa kane ka kot la phiah ha ki saw tylli ki lynnong, kum ka jingpynïabynta kaba jylliew ïa ki tiar tem, bad kane ka kot ka buh ruh ïa ki jingkdew ïa ki kyntien tem Khasi bad kiwei kiwei ki lynnong kiban long kiba sngewtynnat ïa ki nongtem. Shuh shuh u Bah Meban Lamphang u la pynkynmaw ruh ba dei ha ka por jong ka jingkhang dam ba u la ïaid kylleng ka Ri Khasi bad Jaiñtia, bad u sa sngewthuh ïa ki tiar tem, bad ruh ha kaban ïoh ban ïakynduh bad ki nongtem ruh. Na ka liang ka Kong Silbi Passah pat, kum ka nongïoh ïa ka khusnam Padma Shri ka la ong ba kane ka kot ka long shisha ka jingmyntoi ïa kito kiba shna ïa ki tiar tem tiar put, bad ruh ki nongtem lem bad ki samla pule. Hapdeng ka jingsarong, ka jingkmen, ryngkat ka kyrkhu kyrdoh, bad kumjuh ka duwai ka philat, nga pynbna ba mynta ka nohphai sngi na ka bynta ka jingïadon lang jong phi iwei pa iwei, ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh ïa u nongthoh Doctor Meban Lamphang Lyngdoh, nga pynbna ba ngi la pyllait paidbah ïa kane ka kot hikai tem ksing bad duitara. Hey buddy, help me. I can make it all alone. If you can't come and help me, you better send somebody else. Classification of musical instruments, ka mut ka jingphiah ïa kita ki jingtem jingput. Namar ba haba pule music donkam ban sngewthuh ïa ka jingphiah ïa ki jingtem, la ngim lah ban shu buh lang baroh ki jingtem ha kawei ka kamra. Ki jingtem ksai hap buh la ka jong, ki jingtem ki ksing hap buh la ka jong, nangta ki jingput la ka jong. Te hapoh jong kita ruh dang don sa ki sub category kiba ngi dang dei ban phiah. Te ngam shim lang, ngam jylliew haduh katta katta namar ka classification kam dei kaba suk ban thoh ïa ka classification, ngam shim lang, ngam jylliew haduh katta katta haba ïadei classification, hynrei tang kaba long broad classification nga la pynrung. Bad ha ryngkat kita ki classification nga thoh ruh khyndiat mynsot shaphang kita ki jingtem. Namar ba ynda peit ïa ka kyrteng jong ka kot, ka dei ka kot hikai tem ksing bad duitara, hynrei ngam shym la focus eh thik tang ïa ka ksing ka duitara, hynrei nga la pynrung katba lah ban pynrung ïa ki jingtem Khasi kat kiba nga lah. Te kiba bun bha ki jingtem Khasi ha ryngkat ki dur ki dar. Te ka lockdown ka dei ka jingkyrkhu ïa nga, namar nga ïoh ban sdang ban thoh bha ïa shaphang kane ka kot ka dei ka por ba wan ka lockdown. Mar shu la lait ka lockdown, ryngkat bad i Ricky, Ricky ruh i don hangne, i wan shan dur, i wan ring video. Ngi ïa shang kylleng ka ri Khasi, ngi poi Kyllengam, ngi poi sha West, ngi poi sha Jaintia, ngi poi sha Bhoi, kylleng kylleng ki don ki paralok kiba wan hangne ruh, kiba ngi la ïakynduh ha kata ka por. Te nga la pyrshang ban lum kat kiba lah ki jingtem ban shan dur. Te lehse kine ki dur kin ïarap lam ïa ki lay person, ngi lah ban ong ka lah ban dei kum ka album ha ïing, hynrei kan ïarap kham bha ïa ki nongpule, ïa ki students, ki music students, kan ïarap ban kham bha ban sngewthuh ïa kine ki jingtem jingput. Te ha kaba ïadei bad kane ka kot pat nga pynrung ïa kine ki music notations. Kum ka jaitbynriew ngim don la ki jong music notations. Te ngi hap ban shu shim kylliang, te nga shim kylliang da kaba pyndonkam da ka staff notation bad ka tonic solfa. Balei pyndonkam tonic solfa? Namar ha ka jylla ka jong ngi hi kaba ngi i ka tonic solfa ka dang dei kaba ngi dang ïa pyndonkam ha. Hooid, kiwei pat ki ri pyrthei tonic solfa ka la long obsolete. Kim ju kham pyndonkam shuh, hynrei ha kane ka jylla jong ngi ngi dang pyndonkam ha, te kane kan ïarap shibun. Te nangta pat nga pyrshang ruh ban wanrah ïa kine ki Khasi musical terms. Ki don ki musical terms kiba ngi lehse kiba la don lypa ha ka jaitbynriew hynrei ngim ju pyndonkam. Ki don pat ki musical terms kiba nga pyrshang ban wanrah, ban shna, ban batai. Kumta lada ngi ong musical notes, nga ai noh dak sur. Lada ong shi octave, nga ai noh shi tada sur. Ha kata rukom. Te nga pynrung ruh ïa kine, namar ba lehse kan sa poi ka por ba ngin donkam hi ban pyndon, ba ngin don la ki jong ki musical terms. Man ki bun ki musical terms kiba kum ka jaitbynriew ngi don. Te ha kane ka kot, phin da peit na khmat ka don, u don u QR code. Te phin da lah ïoh ïa ka kot shibit, phin lah ban peit utu u QR code. Phin lah ban scan da ka mobile. Te kan link ïa katu ka, na utu u QR code kan link sha ka YouTube channel. Ha ka YouTube channel kin don katto katne ki nuksa lane ki sur kiba nga la upload ha katu ka YouTube channel. Khnang ba kan ïarap ïa ki nongpule. Nangta kum u nonghikai, ki la hikai bun kiei kiei ïa nga, don ka por sngew ba la dei eh haba tem kumtu, hynrei haba la hikai pat lap ïa kita ki jingbakla. Te kine kiei kiei kiba nga ïakynduh ha ka jingim nga sngew ki ïarap shibun. Ka jingshisha ka jingpynkhreh ban pyllait ïa ka kot ka la long la kham slem. Tang ba lehse kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid ba stad, lehse ba kane ka jingslem nga nang pyni bad nga nang lap shuh shuh ïa ki jingbakla lane ki jingbym biang. Te lehse kane ka kot lehse ngan ym ong ba ka la bit la biang eh. Hynrei kiba bun ki jingbakla lane ki jingbym bit bym biang ngi la lap noh ha kito ki por. Te ha kaba ïadei bad ka kot, ïa kane ka kot nga thoh beit ïa ka ktien Khasi. Ka jingshisha nga pyrshang, nyngkong nga pyrshang ban thoh da ka phareng, nga la sdang ban thoh da ka phareng. Tang ngam tip kaei kaba pynlong ïa nga ha ka jingmut jingpyrkhat ka wan ka ong ba lada thoh da phareng mano ban pule. Te nga kylla noh ïa kita ki jingthoh baroh khoit, thoh noh da Khasi. Namar ba ha ka jinglap ka jong nga, nga ïohi ba ka don ka jingma kaba khraw lada nga thoh da ka phareng. Namar ba lehse kan sa poi ka por ba Khasi lehse un ym pat ïa tem pat ïa rwai bha, la wan tem ksing da u nongwei. Te dei na kata ka daw kaba nga la rai ba ngan thoh beit da ka Khasi, te ngin sa peit hadien lada i donkam ban kylla phareng te ngin sa kylla. Te la phiah ïa kane ka kot ha ki saw tylli ki bynta, ki chapters lane ki lynnong. Nga ai te ki lynnong, u Mawjam 1, u Mawjam 2 lane u Mawjam ba nyngkong, ba ar, ba lai, ba saw. Kine ki mawjam la shna, la pynwan ïa kata ka rukom thoh ha kata ka dur kum ki levels lane ki grades. Kumba ngi leh exam grade guitar lane ki keyboard grade 1, grade 2. Te nga la pynwan ïa kata ka kot ha kata ka rukom. Te ki skit kiba nga pyndonkam ruh ki long ha kata ka rukom. Don ki skit kiba kham suk ngi la wanrah sha ka term 1 lane kata ka level 1 lane ka Mawjam 1, te ki sa wan nangta ter ter. Bad ka don ka chapter kaba ka conclusion, bad nga ai kyrteng ïa ka Khatduh Ïa Wai. Hangta ki don kiei kiei kiba nga wanrah pat kiba lehse nga lah ban ong ki long modern, kiba ngi ïakhleh lang bad kiwei pat ki jingtem lane ki jinghikai kiba ïadei bad ka western music. Te ïa kata kan sa don kawei ka performance, ar tylli ki performances hangne kiba ngin sa ïa tem, kiban pyni ïa kata ka lynti. ba ka jingtem Khasi kam dei kaba ngi sahkut tang hangne, hynrei ngi lah ruh ban ïa khleh lang bad kiwei pat ki jait music jong kiwei pat ki ri ka pyrthei. Nangta ka jingphiah ïa ki marks bad ki grades, ïa kine ki marks ki grades nga shim kylliang na kaba ngi ju pyndonkam hapoh KGP Assembly Institute of Music, namar hangtei ruh ngi don ka ksing duitara class ba nga ju hikai mynshuwa. Te nga shim kylliang na ka ba ngi pyndonkam hangtei. Te kane lehse kan ïarap ïa ki music school lane wat ki private music tutors ruh kan ïarap ïa ki lada ki kwah ban pynleh exam ïa ki khynnah. Nangta pat de, khadduh shuwa ba ngan shong nga kwah ïa phi iwei pa iwei ba phin da ïoh ïa ka kot, lehse kan jin da la bha shibun ba phin pule bad lehse la ïoh don hangne hangtai ki jingbym bit bym biang, sngew laitluid ba phin contact ïa nga, ba phin lehse phi lah ban phone, phi lah ban email, namar ka don ka number phone nga, ka email nga la buh hangto, phi lah ban phone. Te kiba don hangne kiba bun ngi ithuh, phi lah ban phone, phi lah ban ai jingmut. Khnang ba lehse hadien habud ngi lah ban nang ïoh ban kham pynbha shuh shuh. Khublei ïa ka jingïadon ryngkat lang sha bynta ba rung sha Shillong, ki visitors ki dei ban tip ba ka jylla ka jong ngi ka dei, ngim ong rock capital of India, ngi ong beit the music capital. Te ngin ym da ong ruh of India namar ba ka lah ban long ha kawei ka sngi of the world. Te mano ban leit pyndam biang ïa kata ka definition. Shu ong beit Shillong, the music capital. Te ka dei ka kynhun ka jingïalang kaba rit, da ngi kheiñ da ka quantity, hynrei kaba riewspah bad kaba shongkun da ngi kheiñ da ka quality jong kane ka jingdon hangne. Ngi i ki don ki jong Bah Benedict, ki students jong music, ki nongthoh jingrwai, ki nongthaw ïa ki musical instrument, don jong Bah Kyrsoi Pyrtuh, kine kiba ngi associate lang bad ka task force kaba ngi dang shu dep ban constitute dang shen, bad kaba kane ka task force ka long ba ngin pyrshang ban lum bad ban pynïoh biang sha ka sorkar Meghalaya ïa ki sur ki jong ngi kiba ter ter naduh ba la record ïa Ksiar Laparang ha ka snem 1948 ha All India Radio, ka copyright jong kine ki jingrwai bad ka repository jong ki ka dang don hi bad ka sorkar India. Te kane ka kam ka la nang ïaid shakhmat bad ngi khmih lynti ba ha kawei ka sngi shen ki students ki jong ngi kin ïoh access ïa ki jingrwai kiba la record naduh ki dei ki snem ter ter, 1948 ki don bad ka AIR Shillong, Akashvani. Nga sngew ha nga ka definition ka jong u Art Blakey ka dei kaba shoh jingmut duh. Music washes away from the soul the dust of everyday life. Lada ym don ka music, ngam tip sa kaba kum kano kaban long paralok, kaban ai jingtngen, kaban ai ïa ka bor, ka stamina ba ngin nang ïa neh bad ngin nang ïa pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Te nga sdang hi kane ka program, nga kynmaw ïa kito ki the sound of music. The hills are alive with the sound of music. Bad nga sngew ba kine ki ktien, kine ki ktien ki ïadei bha bad kane ka ri ka jong ngi. Shano shano shaba phi leit, sha thaiñ Ri War, sha Lyngngam, sha kylleng ki sawkun jong ka ri Hynñiewtrep. Ka lyer ba tisi kaba beh halor kine ki lum, ka kit bad ka wanrah ïa ki sur rwai, ki sur tem na kiti ki thaiñ baroh jong kane ka ri jong ngi. Bad na kata ka daw u Khasi khlem ka music um lah ban dei u Khasi. Hangno hangno ruh, ha ki jingïakynduh, ha ha ki jingïaseng, ha ki jingïashongkai paralok, lada khlem ka music, nga sngewthuh ba ka don kaei kaei kaba long missing na katu ka company. Te nga na kata ka daw nga sngew ba ngan ai burom kitbok kitrwiang ïa u Doctor Meban ba in nang ïalam shakhmat ban pyndep ïa ki thong ka jong phi, ban ai ei ei sha ka jaitbynriew bad sha ka imlang ka sahlang. Ngi dei na ka jaitbynriew kaba dang shen lada phi kheiñ da u dieng kot jong ka modern education. 1841 ki dang wan ki Welsh missionary ban hikai thoh ïa ngi. Kaba mut tang 200 snem ruh ngim pat don. Hynrei lada phi kheiñ ïa ka jingrim jong ka civilization ka jong ngi, ka long kaba da ki phew hajar snem. Bad ngi im ruh ha ka geological age kaba ka pyrthei ka tip mynta ka Meghalayan age, ïa kaba la thew ïa ka ba ka la sdang 4200 snem mynshuwa. Bad ki stalagmite kiba don ha krem Mawmluh ki dei ki sakhi ïa ka jingsdang jong kane ka geological age. Ha ryngkat ki dur ki dar, i Sir Meban i la leh shitom ban pyni ïa phi kiba bun ki jingtem ka jingmut ha ryngkat ryngkat ha ka Khasi. Ka batai shaphang ki jingtem jingput khyndiat khynsoit shaphang ka rukom shna ruh ïa ki. Namar lada ym biang ka jingshna, ym lah ban pynbiang ïa ki sur ki ban tem na ki piar put ter ter. Te ha u mawjam ba ar pat de, u nongthoh u la wanrah ïa ka rukom phiah ïa ki jingtem jingput u Khasi kiba pynshong nongrim ha ka Hornbostel Sachs-Munson system. Bad kumjuh ruh, oh, ka dei ka system. Bad kumjuh ruh ha ka rukom pyrkhat u Khasi. Ka rukom pyrkhat u Khasi. Te la wanrah ruh katto katne ki khana tang bad khana puriskam kiba don ka jingïalehkai bad ka tem ka put ka rwai ka siaw u Khasi. U nongthoh u la pyrshang ban buh ïa ki skit ksing bad skit duitara bapher ha ka staff notation bad kumjuh ruh ha ka tonic solfa notation. Ha ryngkat ki jingbatai kumno ban tem ïa ki. La pyrshang ruh ban wanrah ïa ki jingpyrshang na ka bynta ki ksing, ki dhah bad ka duitara. Ïa kine ki jingpyrshang la thoh ha ka staff notation bad kumjuh ruh ha ka tonic solfa notation. U nongthoh u la pyrshang ruh ban pyni dak ïa ki rukom tem kiba thymmai, ïa peit ma, kum ka jingpyndonkam ïa ki khot ha ka duitara. Ka jingpyndonkam ïa kine ki signature tune bad kiwei.